To penlong jutang no ialah kijong ki khamat. Ki khamat kilong ki badon kam hadu kata gata yo ulani ke buriu. Klem ki khamat nginam la bangen yo i. Nginam la man skutu ke pertei kalong ke badum ni ke besai. Bat ki bahaying besem jungi kilong kum no ngimtip ya kata. Teri ki khamat kilong ki badon kam hadu kata gata. Henry hang ni mentang akwa ban pedi pi. Ki kuon jong oblay lakadei fi ki long kimi kilong kapa. Lakadei fi ki samla kentei bercerang ngidon kam ban penlong jutang ye ki khamat kham tam haga bangi im hagi ni gisni ba im manga barapi kisni jaga jing penshoy kisni jaga jing yele kisni jaga jing ya compromise kisni jaga jing kela ka juk ka mangi im mangi lada pim smuthu ban penlong jutang ye ki khamat ki jampi ki khamat kin shandur, kin ringdur, nang ta kin syat ay gejemut ke donut jongfi, bat adian kata ngin sapon yiki ke resniu bat kan penlong haduk bandak kongo bat bande ya ka. Bat adian kata kan yalam syakopop bat kejing ijeli, wat ban len ye gejing syaru. Artli ki jing troy juga kamat kat kum gejing kai ke Bible. Ke bau Jesu ang nega gospel nega jangu Matius kala nong ban riu ke dekot ke ba ar pulai ter hang duwang. Ke kamat ke besngor bat ke khamat ke bejungut ngakwa man peni menta ye ke rukom trei jang ke khamat ke bor je ke khamat uwei po wei uba job igi jing pensoi uba job igi jing le igi jing day uba penlong jutang igi khamat namar haba piu iki khamat kan ringdur yufi lah kan no kanu ki jing pensoi ke ba bunjang lagi jing pensoi simat jangpi lagi jing pensoi mereka yinggesam jangpi kumta teter bada pimpelang jutang nang pi kan don sakan dengan mesim compete bat onda pidon kumta nang pi ke yinggesam jangpi kan jon tola dangi compete iga bedai ke babha ke besisa ngit kan yarap sibon kan long jing mentoy rilan ngidon nak dengan jing yo i ke babakla nang pi ka tu kan penjot jangpi namar kan kum ke jing kai ke tin jong trangan pudi ke tin jong le ka ongkum ne ka khamat kalong ga syarak ka met namar ka tala da ka khamat jangme kalong sungur ka met jangme baro kan syai bha henry la da ka khamat jangme kalong jungut ka met jangme baro kan long dum namar kata la da ka jing syai ka ba ha ka met jangme kalong dum kata ka jing dum ka ba kat no ong u Jesu namar kata nga kwa manong ipigi kun jong bele ai ngindon ye ka khamat ka besungur om ye ka khamat ka badum ke berjugut ngakwa mentah kandiat ngan yelej menyepet igi digi khamat ngan pedi fi kandiat igor kom tre juga khamat ke bedum hantu katno ka jing tre igi digi khamat ke bedum syupat kan mau naga ketien ke jung trai pi kan mau naga kitab Genesis kana nong ga balai ga de khot ke ban riu yaki beriu ke ban ningkong jong ke Bible ke bangi lap naga Bible kata ga dei ke im badu Adam ka im ha ke ba ha ke du pon ke ba ka don ha ke kper kala tip yang uta uso leni uta udieng bau ble ula adong bom dei ban khet ni ban bam tenri ha uta udieng don ubsen bat ka yo i diki khmat joka ba don ubsen bat uni ubsen Ukraine ha ke im pongko im to khet yo ni uso ba to bam bat en sapli gi khmat jong pa but the shisha hang ni ka jing yang ya kran ga ni ka im bat uni ubzen will represent your satan hakada ko por ka im ka yo i ya utau so o i de shisha ban bam bat ba ka pet anda ka pet rengkat ka jing ai jimut jong satan ka pen bang ka pen skoin ni ka im bat ka im ka ko ngo bat ka shim bat ka bam ka ke yo utau so nang ta ka bam bat ka ai lem ru hauta joka u Adam badadian ke ba kilia bam ber arngut kila le pop tika ega mengkwa manong PPE ka pop hang ni ha ka baning kong jaga Bible ka pop ka psut leng baki khamat namar ki khamat ki yo i namar kata ki kun jabling la don kam ban perlong jutang ni ki khamat ka khamat juga im hang ni ka khamat ka benjungut kam ni ka khamat ka ba ka besngur ka di ka khamat ka benjungut ka khamat ka badum bat haba ka di ka khamat ka badum haba ladep adong hendrai ka yo i kuma ubit ban bam namar balai kaladei ka khamat ba syatap matla hau saitan namar ngan kwa bang pi ki kun jong blai u saitan melin ba ban le ya kane ka wei ka ba u ju le ba kham tam mai ni gisni jong kata kalong mantap matla ban pen bernia wat ia ka jing sisa upen kelakam kai
Teng ngim ngulele bang ngim lele kata. Namar kane ka de gaktin jong trai ka bakran shai ngi tonga na puli fi de gaktin jong trai. Upal wang kum ni na ka city ka baar upal segi nong korean ka nong ka basau ka de khot ro ka basau ka bong di kimtien ka mga kwa ban puli fi. Ha ki ba ublay jong ka de ka pertei ula pen matla no ya ki jingmot kita ki bamnget. Kenang bagai jing shai ka gospel ka buram ukres uba long ka dur ublay kanom yo ting shan heki. Kani ka ka jing sisa ki kon jong ublay. Bau syaitan uyale bantap matla. Kenang ba pinam yo i ya kata ka jing shai ya kata ka jing sisa ka ketien jong ublay ka jing kwa jong ublay. Pin yo i bet tangi ki ki jing brai ki jing lin ki besniu. Bat kan long persya ya ka mon ka jong ublay. Tidai na ka daw ki kon jong ublay. Ngidon kam ban penlong jutang ki kmat ki jong e. Haba pi penlong jutang ki kmat pin light na ki jing penshoy ki babunjat kumbaka im. Namara pi penlong jutang ting wat ya ka bala adong ro ting ngi kuma kam lele. Le yu sa le biang ngin sa pe ngin sa pan map biang ngin sa pan khut biang ngin sa sha doai biang. Tanri onda pila penlong jutang adong le pi pinam don kam ban kmi ya ka. Haba ka Bible kam sha kan mentoy ayu pi pin kmi. Ya ka bala adong do play. Nang tangan peni visa ka way ka nuksa ka baar cepang ka kmat ka bejungut na ka bedum. Pinipet na ka kitab nang bishar ka nang ka khat real ka de khot ka besaw. Pikan mau ha ka to ko por ka jay ya u Samson u badai u Nasar jang ublay. U Samson umdei kuma shulong riu pat ba riu pathar. Ka Bible ka yethu yangi bu Samson u dei u Nasar ka bot u badon ka jing khot ka ba kraw ba no ublay. Udan udai ubreu ba kentang sisa. Udai ubreu ba dan jing penslep ha. Tien rei tang na ka daw ka ba uklem penlong jutang ni ki kmat. Uyo i ya ka we ka kentei ka ba dan hatem sorek on ka Bible. Abat yo i ka kentei ba hangta ulet syaka. Nomor balai kini ki kmat jang uklem penlong jutang nang ta kiwan ki kawan da ka mesim brai. Bat uklet ye de ba udai unasar ne uba kentang. Utau bala don jing pensle ubala syakri belay. Namar kadau klem penlong jutang. Uyo ino ye gani ke kentei bahadian bau yo i ka. Syem badu yelek kai bat ka penlong yang uni u Samson kaddo udo iki khamat. Syak klong syak klau no hai kinong Philistia namar balay bau yelek kai bat ka pop. Tidai na gani kadau pi iki kon ke jomblay uni u Samson udan ye ke jing pensle ke jing syakri belay ka bakrang bau don. Ritang na gadang ulong klem da sumare ki kmat jo supek pathar shane shitai rompi kayalam segejing penshoy ke bakrau u Samson udo no ki kmat tang na gadang unang klem nang ban penlong jutang nado ningkong ki kun jong blei pi i ne ne gaktin jong trai nang mar katang akwa man khot ye fi hang no pidon Piu i bu Samson udan kat kata ka bor jaga jing pensle bala khot kerpang do blei. Ritang naga daw ka jing bom sumar ga jung uyi ki khamat. Usha penshoy bad uhap aga pop aurea hadin ka ba uhap aga pop aurea bat usha klong sha klau no ya ki khamat ki jong u. Bad uladu do ki khamat. Kham tam nganong pi ki kun jamle ke balas dang ban syakri utrai la pim nam penlong jutang nganong pi pimlin ban pek be ya ka bomdei bala adong do blei ka balong ka pop nganong pi da pila mlin pek si pek yang tu nganong pi khat do pi do no iki khmat ba kenja ban siem kam lele so ye pi ka long mlen da pile si le da pi pek si pek da pi jengok si jengok hang tu ro nganong pi kanam lele so ma ka long mlen kum kita ki bri ka jumlin ban pek ki ni plim jaklia haga jingem babon ma wat kelong kemi long pa si ki badon kemi ngi spirit na kwa no pi kala ka bamon margane ga de ka pop ki jong jing Italy ki samla kan tebe charang la da pila mlin chimlin pi klam pan long jutang ni ki khmat jo pi pila mlin chimlin man pe ngi ki plim jaklia plim jabo jabat la ni ki nugu nugu jing brang no ngi pi ki tu ki sawan psut haga jingmot te perkhat ga jong pi bat kin pelong yi pi ba pim lele shu hadin kumu Samson ki la yap no ki khmat ki baken jam tim la sha klau la sha tap mat la no ting wala pi shong lang ha ga de ju ka pop ro phim le li chu namar balai bai ki khmat jong pi la sha khlong no la sha tap mat la no la sha khot no ki khmat ki bejungut la ki khmat ki badum ke jing sha ga gospel kanam yo ting shan shu da puli ka Bible phinam lap shu phinam yo issue
Namar balayu ye ki khangat jong pi la pendum no. Ti de na gane gadang ki kon jble kata ga de ka bor jong ke jing tre ka khamat ka benjungut. Ngan pedi pi sa ka wei shu ka nuksa shapang ke jing tre ka khamat ka benjungut la de ka khamat ka bedum. Pede naga kitab ka baar jong Samuel ka landong ka ba khatwe ke de khot ka baar ka ba kren yu David. Hakatu ka por u David u day u sim u badan buram jagi Israel. U badang sanshari ke ka United Kingdom hagadu ka por u day u sim u badan buram shisha. Kala day u bo le shaga thamang le u klam le shaga thamang ka Bible ba lo shong sngi yeng baro shisngi u thia sngi janmit u khi na yeng u ya hajrong jong ka ka slap ka building ka jong ka yeng sim jong u da pech saudong ya kata ka hima ka bu sanshar shane shatai ula pech plun saudong ya kata ka hima kat nu sarong baru yo sanshar ya kata ka ri Israel baro ka way Henry kat mau nang pech kum ta ki khamat cha ut kliak ki le day ban le pech ya ka way ka kante ba kadang som kata ka de ka pech ba bat habo lo yo I ya ka syaitan ulawan be kreng hai ki jibut ti perkhat tu badai ban yo ya ka badai ban shim bet menta ya ka dei ban slam la shai ru menta dei ban shim no bat le kum nu uni u David ki khmat ju klem la penlong jutang u klem la penlong jutang haga jing shisha u David haga de por udan naga thama riu klem le chiga thama ba ye chong le kan mau ye gene haba pidan naga thama penlong jutang le chiga thama pen scam ye le de ki jing dwai puni ga clean jong ble wat nam ken sting ka jing ken sting ka walam chiga jing jot ka ba khrau uni u David u yo I lingba ki khamat u yo I baru shem ya ga bercha baru claim no baru peniap no yuria u ham aga pop ka ba khrau tang na ga jing kinsting ju u khndiat na mar bali u khlem tip ya ka ayom jaga thama ka kwa ma no pi ki kun jble pidon kam ban tip ya ka ayom jaga thama mentang idon ha ka ayom jaga thama ka jing yele ka ba jur bha ki khamat menta ka jing yele ka ba jur bha wat ki long kemi ki long kapa ki samla ka thei bicara ki jat ki pat ki pra mar bali ki khlem tip ba menta ka de ka ayom jaga thama ka por jaga thama ba pidei ban yeng ban ready ye de ban pong kita ki hangun met kita ki sti pihak ban shim ni ki juti hap ban pong ye ka dress jong ki sipai namar yang ai pi ha ka bakan jaman sim la khot ki sipai u kris kum ki sipai ju kris ngi kam ban pong man ye ki jingda khnang bangi la ban ye le ye ki jing pen shoy ki ba tre menta kleng sodong Beriu ki hap ki jing percaya ki ba bon jat mar balai ngim sutu bat khadu ka jing le sting jong nu David ula kelalong udong peniap boreo bat ula kelalong uba klim kaladon ki jing le ran ge ba kraw kadau u klem penlong jutang ni ki khmat jong o ki la de ki khmat ki bejungot ki khmat ki badum u klem tip ba ka de ka tanga jong ki we shim la ka shim pi I kham ta me ki sngi ka ba menta namar balai kidon ngi khmat ka bejungut khmat ka badum ya ka tanga jiki we yo utanga jiki we ro ibang ikwa shim ya gitanga jiki we ro mlei namar balai la dum ni ki khmat myo I te ta jong no jong dom tip shim la ka shim le la ka le penjat penyap la ka penyap ka kwa ma dong pi ki kun jomle penlong jutang ni ki khmat phin lait na kita ki jing brai la ni kita ki jing penyap la ni kita ki jing kelim Pilon kaman sengutu hai gani u David u hangat hai gani go pop ke background lingba ki khmat u klet ban penlong jutang nga khot bangan ya very fi mentah ni ki long kemi ki long pa la ki ba syakri utrai bampat syakri utrai nga kwa man ong pi penlong jutang ni ki khmat namar kini ki sngi ki background ki sngi ki sniu sngi jong ka thama ke jingile thama ma ka chur ba tin ni ga daung ki don kam ban penlong jutang ni ki khmat ndapi penlong jutang ni khmat phin lai ki brai ke dam yo psut hai ke jing bejopi nang tangan peni fi sa kaduk sa ke besau sepang ke daga khmat ke bejungut lan ke khmat ke bedum puli fi naga benda naga ketin ke jong trai kitab Genesis ke landong ke ba lai pu khnai ke khot ke batniu hang ni ru ngiyo I hang ni ya ki khmat jong katanga jong u Potifar kini ki khmat jong katanga jong u Potifar ka klet bakadon ya u tanga jaka u sim u Potifar Henry ki shat kala hau Joseph kayo I u Joseph Syaitan wan menta prung do ki khmat
oh ibang skun bayo Joseph oh ni itenat ba bat pi kan mau haduk kada poi haduk ba kaya lam ya ka ban le ka pop wei pila yo i ki kman pi pelang jutang em halang ke sngi pedang yo i kadang rindur kadang pen skun kadang pen bang i fi ka pop ka krok kam ta ti u breu nang pen bang nang pen tiang oh nang ibang oh ni kwa ban yo onda yo mi hun re tang ma supet kwa no long ba pi le ka be ki kun lung pi i ki kun lung to ni skun ki kun lung ni kwa le ka ni tang ni le ka ma su re as kwa it anas it ndas hun da yam ni kun ani smai kalong kum ta ko pam lada pinam perlang jutang dang pi kata ko pop kan kro pi kan skon pi kan oh kan trevi ta kadang orang pi vat nam pet pet ka bai me le kong pet yap le jing ko abrai pa ro khoi ha ke jing sisa kala de ban smutu ka de ka tanga jong Potifar Henry hala ke snila utre la uyai la uyang Joseph kala supet jau dot yu ni mar balai setan ula tap mat la khlem kan mau shu yo tanga la jong bat ka le kom no kan ni ka tanga jong Potifar kala lechim yo no Joseph kamu kini kamu le ke bon Henry ai ngo ka le yo bru jong ble ubala penlang jutang ni ki khamat u Joseph tu ula penlang jutang ni khamat u pet naga di ka tanga jong Potifar bad ulai walau sya keno ka susah keno bom dei ka sya keno ka bom dei ki jisha mlele tinga kwa na pi pet ki kon jong ble ban like na gata ba ra khoi pi ka ne ka de kom trei jaki khmat ko ki kon gi jong ble don kam ting bangin pen khuat ki khmat gi jongi don kam bangin pen khuat ki khmat jongi ki kon gi jong ble ban pen long jutang ki khmat jongi pen long jutang mo duai IT ki khmat jopi hau ble ong trai ki khmat chong nga IT heme ai ka long ki khmat ki besngor ki besai bha ngan yo i ya ka badai ngadom pet ya ka bom day night pet ki bom day namar bali haba pipet ka wante ki jingring dur dinang ne ka daw ki kon jabre ngi don kam ya ka jing pen long jutang ki khmat ngakwa man pen i menta khan liat i fi ya ka khmat ka besngur tang ka liat ya ka khmat ka besngur ka khmat ka besngur kalong ka don kam hadu kata ya ureka kun jong blei tongin don ka khmat ka besai bha bat ka besngur ka khmat ka besai bha ka besngur ka pet bet tang ya ka badai ka bom dei ka nam tre pet pikan mau job sao hajar snem menshua ujab upenlong ya ga jutang bat laki khmat jong pinepet na ke kitab jong job ngan pulivi na ke kitab job kalandong ga balai puwe ka de khot ka ba ningkong uang di kintin job lai puwe ka de khot ka ba ningkong ngan pulivi de ka tin jable ko ongkom ne ngala penlong jutang bat laki khmat kumnuti ngan lekmi iya ka samla lada hakiti ki spas nem jong job usngu thu ka jing pen shoy ka don ki khamat ka nuta mengini gisngi ki jongi ke bangi im manga bat mapi ujob ong ngala penlong jutang ia laki khamat kumnu ngadang lekmi lada ublei ukwa ingi mengenam khmi ike basniu kan mentoy ayu bangin khmi ya ka kanam dan mining ro ki kon ge jong ublei lada pisang ban bam ya ganu ge jing bam kan mentoy ayu ye pi ba pin shet nani pin tiet ya gata kanam dan mining ro yam ti de na gane ka daw ki kon ge jong blei panlong jutang gombo job u panlong jutang ya lagi khamat u khlam le khmi yano ro u panlong jutang ya lagi khamat ka jing panlong jutang kalong ka ba biang hadu kata ki kon jong trai ngin khmi betang show jisu pet betang ige ba dei bangin pet ngin am pet ya ka bom dei mar balai habengi pet ya ka bom dei hang tu kan yalam pi shekabas new but on the pila point shekabas new kan pen le ran pi kan pen babe ya ke jeng bajopi namar kata ngakot ban ngaweri fi menta hang ni kalong tong ngin penlong jutang ye ki khmat ge jongi ngin nam khmi ye ge basniu ngin nam pet ye ge basniu ngin pet be ye ge badai shua ba phimi na yeng penlong jutang ni ki khmat ko kilong kemi kalong kpa ki samla kente ber serang khnang ba phin lai na gi jing pen shoy ki ba pun jat ge jing ba jong pi namar tang na ga jing bom penlong jutang kan penlong ipi unong thok le ne kan dong thok nong syukor wala pila don lagi kon gikti la kat tengah la ulop jong pi u tengah la ne ka tengah jong pi en pen kala ye pi sya kata undong thok ne ke ba thok
Namar balai la syak syukur gi khamat. Phikap I tenat no shaway. Phikap I bang no igatu. Balada kam dei tang syata kata ke jing pen shoy syapang kata ka brai ro nri wat ki we ro. Cubu komentar ke ka perthei kompet ke menta. Apa piu I ka mar jing ki we ni ibang kwale. Le la kale jubor no pi ka jing le jubor no pi kan penjat ni pi. Keladuk kala syamram. Oh, toi parlok tit kali ba katu gutu. Ani ke jing ibang ngarok ngakwa le la kale jubor. Kan kelai pi dap ram dap sya. Ir bom suk ke yem pai praru. Namar balai karam kesya. Titi ne kene kedau ngakwa badang pigi kun hap ban penlong jutang lagi kemat ngin hap le ya ke ke bangi kot ke bor ngidon ke bor. Tam nang ta kala dei ke pop. Tran gar khu ye ke jing sha skor ke ne ke tin ke jong ublei. Hang no pidon bi sha skor blem gar khu pin ai bor pi. Tigi ne ke por ke mentang ngakwa dengan duai ne bada jempi ke bo breun ai bor on nyerap ipi ban penlong jutang lagi kemat jopi. Pi dei ban kemi ban pej be tang ye ke badei pin pej. Try garku tangan ni dua gini gupan. Ablay ngawan si metray gini gupan gan dua gi kun jama blay. Lalu gini ki long kemi ki long kepai gi samla. Dei mano ki jablay jo try gini gupan gi bepek ki sengau ni gakti ni metray. Ai kin perlong jutang ya lagi kemat cake blay. Bekin kemi bekin pek tang ni cake badai ke besisha blay. Badai ke bom day ke bom sisha barok kin kingok kin bread no blay bekol. Try rap iki bekin lak ban perlong jutang lagi kemat bekin jap no thiau dan kata ke bahaya kata ke besniu. Kin om kemi kin om pek kin om kwa ro ban pek ya kata ke besniu. Riki kwa ban pek ban yo i be tang ni ke badai ke hok ke kemat ke jaman Jesu. Ai kino si metrai gini gikon me blay bekon trai ha ke yo sngogi snap ni ke tin metrai de ke kerteng ge jong shisu ngeduai ngepan ban nga ai ngo i metrai. Amen, amen, amen. Play on ker kui pi hang no pi dan pi sa skor pi pe ke tin jong trai play on ai bo ni ke jing bejong pi. Pi kwa ban yo i ke jing slok mi ke jing duai pi la ban wan ching ke prian kaung sing sentar ke bengi dan hapo nong stoi ke bengi dan nadu ke sngi ning kong hadu ke sngi thoding ke por ke dei shipo baje hadu san baje. Bengi ai ke jing sakri ke jing slok ke jing duai ke bapang bistam bakro kum ju. Dan pi kwa ban wan ban join ban ngi ke bai besedi ngi dan man ke sngi ba ar ha ke por san shiteng nangta. Haga singi uturai ngidon man ke sonde haga por sau shiteng ngidon ke jingi kai ke jing dwai ke jingi rot ke jing mane ke ktin ke utrai wang pin mat shibon ke jingar ku blai shibon blai gar ku ivi ngisi syampat ke wipat ke video ku blai shibon amen.